Kum shi bynta ban nang ai mynsiem ïa ki samla don sap ha ka rwai ka siaw, ha ka put ka tem, ka seng HYC Women's Wing ryngkat ka HYC Syiemlieh Unit, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la lah, ka la ïoh ban pynkup burom ïa ki samla don sap na ka shnong Syiemlieh. Ïa katei ka jingïalang la ïoh ban pynlong hapoh Dorbar Hall ka shnong Syiemlieh, ha ryngkat ka jingdon lang u samla Wanteibok Lyngdoh, General Secretary ka seng HYC West Khasi Hills District, u samla Chester Kharbani, President ka HYC Nongstoiñ Circle, ki dkhot ka Women's Wing bad kiwei kiwei. Jong ki seng, ngi dei ban pynshlur bad ïa tei hok, ba dei ïoh, ngi dei ban jied hok ban pynshlur ïa ki. Te na ka liang jong phi ruh, lada shisien phi lah ban shah select, te ha sien kaba ar phin sa ïoh. Trei shitom beit, ka jingtrei shitom teng teng kam nang junom. Ka jingtrei shitom, wat la ka jingtrei shitom jong phi ka long kaba eh haduh katta katta, hynrei u soh pat de u long kaba theng. Te ngam don bun ki ktien ban kren ha kane ka por, te da kane ka ktien ki leh eh, to ai bad ki ba la ïoh ïa kane ka award, nang tu shiphrang bad nang kyntiew ïa ki sap ki phong jong phi.